Laingut ki briew kila Mynsaw jur hadien baka Maruti Alto baki iashong leit tynrah nadien jong kawei trok ieng harud surok ba National Highway 06 Umdihar Bhoi District. Katkum khubor Puit Kane jingjia hynne sted hakapor san South eiei. Batla ang kadaw badai namar jingniah sted palat jong Kane Maruti Alto. Kini laingut Mynsaw ki kentubi nongnya bakerteng Kynrong Dkhar place name Dkhar badu Kharlong Dkhar ki basa hakasnong wapung East Jaintia Hills District. Kani Maruti Alto kada new number ML not Sun W Sun not Kandai South. Bat katrok kada kada new number AS not Way DD Kandai Nyo Pra. Kipulit kiet hu bahshwa ka jinglek tynrah ekatrok kani Maruti Alto ka tynrah shwa yo divider jong surok namar ka jingbom la tel akamshu unongnya na ka jingpin hastel. Kipulit kali bentoki di kani jingjia bakila pinkit no ikni ki Mynsaw sha nongpo civil hospital. Henry namar balajur ka Mynsaw la pinkin no ikisha super care hospital shillong.